Kiba Jop hak election shiteng samoy ha gambegre kinom yo ban tambun than nrei kin tam Tang Khyndiat Hapdeng ka Congress NPP bat TMC ong working president ka Meghalaya Pradesh Congress Committee ba PNCM ban supen kan mau ka jingnyo yaki vote ha ka ni ki election shiteng samoy ka ba long ha ka khatlai tarik kandei ha ka alphulai tarik mentau penai ka jingwan jo ka election shiteng samoy ka de hadin ka jing resign no MLA ka than usaleng isangma maresha ji no kumu MP pathamai jo ka Lok Sabha natura hajing ni kambegre kat kumji suthu junga ka diga triangular fight Hapdeng ka TMC ka Congress bat ka NPP sila da job manu ngatrai kanum doa ya ferbun kan vi namar ka election Meghalaya Legislative Assembly ngalaban ng bagadi ka local elections kabagi Peit ba kilong kidon kadi ka closeness bat ki candidates let's say lada kalong bat ka TMC lada kalong bat ka NPP lada kalong bat usaleng lada kalong bat candidate jung ka congress jungi te hangni kadi ka kan compare Khyndiat lada pi keren ya ka MP election bat ya ka M election no doubt lada usaleng wiele kan long difference nambalu adi lupa lokal nang tu hoi uni ko dire nang tu tang baka jingkli kalong adu kanu ki paiba ki don ka connection bat kata ka digai tribula kata ru kom ka parti kali ka bangiyo ngi kalong kan don ka jingile triangle fight mano ban job ni batai ni ya se ban remban job bon dian